Ka jylla Meghalaya haduh ka 10 baje mynstep jong ka 30 tarik u Naitung 2020 ka la don 20 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19 bad san ngut kiba la koit noh. Ka DHS ka la pyntip ba na kine ki 20 ngut kiba ïoh thymmai, 19 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba 12 ngut ki dei na ka Armed Force, hynriew ngut na ki riew paidbah, uwei u shipai BSF, bad iwei pat i dei i riew paidbah na Ri Bhoi District. Ki san ngut kiba koit pat ki dei saw ngut na East Khasi Hills District, ha kaba ar ngut ki dei ki BSF, bad ar ngut ki riew paidbah, bad iwei pat i dei na Ri Bhoi District. Da ka jingïoh thymmai kine ki 20 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 823 tylli ki positive case, 603 tylli ki active case, 215 tylli ki recovered case, bad san ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 603 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 506 tylli, na kaba 253 ngut ki dei ki shipai BSF, 46 ngut na ka Armed Force, bad 207 ngut na ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don saw tylli ki active case, ka Ri Bhoi District 43, West Jaintia Hills District 14, East Jaintia Hills 15, West Garo Hills 15, South West Garo Hills saw, bad ka South Garo Hills ar tylli ki active case.